kaseng HYC sing kemih mentak sing ka afitrek na weng aja pusau kala lek banyak kendo yo EDC ban petikna baki poiwer kin umyo epek bat kimde ban yo rong haka electoral rua haba kran siklai pasai kubor na kalyang presiden yo HYC ulo ong ba kaseng kasukya ya kani namar ba nado baca kajing ya kumar hamanipur kajingrung udrok sapo kajala kala jelai ba kamat kebeningkong kedai habede baka jingbu jingken dan jingbu jingtip ya kibriu kibawan rung napok Manipur hadin ketu kajingja jingkulmar hangke po Manipur kumbangi lai hakapor baca kajingkulmar khandriu khatnyau benai mensyua pembut nadu benai mi jong neus nam arca akulai kilabun ba kibriu na kajat benriu ki kimaite ki bat kiwi jat benriu kiba syong basa hangke po Manipur kamtam gitu ki district kibala syakta kilawan bandrung siang ni kajala jongi bat kibun ki kamtam ki snong ki jongi ki badan chikti ki than madan riting nongrem hills kila imkra bat kiwi snong kila pen kelalong kita ki jakasyong donru ki palang ki bafer ki bala ai jakasa ki ni sipor hoj kum ki nong chong snong jong ni than chate lam ngi sukhya lor kani ki jingja ka baca po Manipur ngi sukhya ki briu ki basyong basang tu nrikum ka jat benriu pat nya ban so thu ru kum ka seng ka bepet ya ka bah ka miat jong ka jat benriu ngap ru ban perkhat na ka benta ka jing bha jong ka jat benriu pro koi ke ka bapelong ngi ban perkhat ata kalyang kalong ba kini ki briu ki bawan ka jingwan ka jongi menta ka singi kalong banwa jingtip lakat nungut kita ki briu ki bawalawan bandrung sang ni ka jala ka jongi hadin ka ni ka jingja jingkulmar hapo Manipur balaka district administration laka sorkar laki police station laki snong ki jongi ki don em ki records ki babiang kenang ba kajingkwa ka jongi kalong ba kini ki briu onda kalakut kani ka jingkulmar ki dei bende phai no sala ka jong ka snong bat ka baar ka bangingi kwa kalong ba kini ki briu la de ki wan hangni hari ka jongi hangni ka snong ki jongi kim dei pat ban wat la ne ban apply ya ki epic khamtam ban long no kita ki nong snong ki bapura jong ka jala ka jongi di halor kita ki artli gimat hilawan ban halor kita ka phang hilawan ban ikendu yu additional GC na kalyang jong additional GC ula pentep yangi ba kat kum ka records ka baka DC office ka don kumbalai spa tam ki brio ki belawan ban syong ban sa hapo ki snong ki ba fair hangni po iska sales hamtam ki tigi snong po madan rating bat citation neng bat na kita ki babun hinaki ki de ki balale thaino bat don ru na ki bedang syong dang sa tika jing dawa ka jongi na kalyang jong DC office ka longba ka DC office ka de ban peti kana kini ki bri ki badang don menta bat kin bandang wan ru ngimtep ka jingja jingkulmar po Manipur lanu kan kut kumba kalong menta ka jingkulmar ka dang yai peteng na kasingi lesi ki bandang buon ki bri ki bandang wan ka jing dawa na kalyang jong ka seng ka longba ka beningkong ka district administration ka de ban petha ya ki snong gitaw ya ki dorbar snong ba ki de ban bu records bat ndei tang ki dorbar snong ki local police station ki di bandon ya record jong kini gibriu ki bawan kamtam ki bawan na po Manipur but onda lakot kani ka jingkulmar ka district administration ki ka police administration ki di ban pentik na baya kini gibriu ondai ban pha no sya kisnong ki baki ki wan but ka baar dei ban pentik na ru ba kini gibriu kim dei ban yo rung ha ka electoral rule tina kalyang jong additional DC la pentep ingi kumba kalong hi adu menta kini gibriu ki bawan bandrung sya kani ka jala ka jongi kamtam en po Manipur kinom yo lani kim shimla yo ya kalat ban pendrung hapo ka electoral rule bat kai ka bapelong ru yang i ban ong ya ka district administration baki de ban pikir nama kumba kalong i menta baro ngitem hadin ka jingja jingkulmar po Manipur ka jingrung jong drugs yang ni ka jala ka ka jingbun jong drugs ka jingbun jong ki nong deal lani ki nong supply drugs ngitip ha ka lenti ka bon ya ka de lembah ka Manipur na ki wei pat kiri tika ka jingkwa jong ka seng kalong ba ka district administration ka police department kini ban pikir bah kalau halor karung kami jong kini gibriu bala dangim pikir bah yo ka kelap ban pelong ya ka jela ka jongi ban pelong ya ka silong na ka bentak itu gibriu bedon bentak ki kam bean ki ba fair kam tam ya ka kam khaidra skum kata ka jakari tengen ya ki dia de halor kata kanong rem pangilawan bentak kasi ban ya kendu ya additional DC bat ngi skau tenat ban ong ban tep ba ka district administration haringkat bat kisnong ki khetya ya kini ka kam bat na kalyang jong ka sengru ngin yai budin ban penting kena begini ki beri ki bawan kum ki refugee lani kum tak petwer kin sa ki petwer ban lakut kapor kata ka Manipur kala adon ka jingsuk kini ki beri ki de ban le phaino syaki jaka ki bakiwan kata ka de gamat ka beningkong